Apa yang subhai fi wepui baro hagan ka por hagan ka Khubor step jong ka Potternet. Ban nga aingu yu blay fi skap in ka tien ka jong blay. Aingu yu blay fi eat yu thrive eat in ka tien ka ba im ka ba khoi ka jong u. Nga aingu shisha ba fi de ki briu ki ba wat ya ka khamat ka jong u man la ka sni. Aingu ba ka jing im ka jong piru kalanang kala ba yai kala ba thrive bu pet na venengu I ba fi long ki ba janai ki ba khoi fi long shisha ki ta ki briu ki ba hok ha u namar ba fi snow ka tien ka sat ka tien ka pin khoi ka tien ka pin hok ke fi ngai ngu yu blay ka ni ka ski ka ba menta hanget ka ba finang snap ba finang long ki briu ki ba janai health thrive ba ka ni ka pon ka kwa ban hikai ko ka subject ba ka ta ka long what you kyrkieh abang inya kali teng I na dien ju ki trok kam tam ka ni na dien ju kali si tho ba what you rak rak ni long jai jai ngai ju I gung ta ki chi tho ba ni Khubor ka ni ka sngi ru ka long ko ta ken bang yim dai ban long rak rak habang puli ka tien ka jong blay ngai yu I hang ni ya ka wei ka priu ka ba long kyrkieh adu ka ta ya ka ba ka long rak rak adu ka ta ba ka ni ka jing long ka jong ka pun ba pi ya ka hadin Pading ta ko abang fi ka ni ka sngi Mangim de ben kyrkieh eki baro. Teng ni shule eki baro kumba ngin du no kumba ka persai kan kut no kumba kan lek no kumba ngi nom yo shu lano. Re ko abang fi ka ni ka sngi ba menta ki eki baro kadai bi ka ti ka jong blay. Lada kadai ya pi ban yo ya kata pin yo ba ye lada kadai ka yeng de ka kali ne de jaka lana de ka no ka bakin jado da ka ni ka persai. Ani u breu ka jing imro. Ani ya ka breu ka jing im. Ngim judai ban kyrkieh. Ndai bun sini kyrkieh adu kata ya ka bagai alam pat ya ki syaka jing sumusi hadin apot. Tadai ta bun ki long yeng ki pat ki pra ki ni ki sngi na mar balai pa long rak rak polat ban jit yu breu ka jing im. Klem da pet ba klem da duai ba klem da yit benia ba. Ndai menta ka Shillong be ka jing im ka basu kut pitang haki umat ka basu snosi bet ka basu kruslai bet man la ka sngi ka daw ka long namar ba rak rak polat bal kyrkieh polat. Tadai ta ko abang fi ka ni ka sngi ba menta ha ka ji im wat ju kyrkieh paro. Lada ka dei ban poi se ka jim ju fi ingat poi bet. Lada fi de ban yo am pin yo bet. Lada ka de ban like kan like nele ri pim de ban smo per ya kata. Ha ka ba pa upong adan ko ka prio ka ba ka teng was sara. O plek ka ji sha abu klot ki ka sara lani ba yu Abraham na po ni ka ri ka ba kikidon. Ublay la kula rupa ban kurku te usmlai jongki. Andre kasara kamla ban up. Ublay la dap kular yu Abraham ke sara ban aikun re kasara ka klet ya kata ka jingkular ke jomblay na mar ka pet. Bela diru kala Nongthymmai bat kumtaro. Haba ki por ki na ya ka pet ru ya ne kurim jongka u Abraham ru u la temen. Tadai ta na mar ba ki la itemen yela di ki snow bet ba kata ka jingkular ke jomblay ka Shillong kum tu. Dei ta am ka sara. Fina pulih ka tin ke jong blay kala snow kyrkieh kata bat ka snow bet ba ba ka kan le kan long ka jing bahaya ka. Fi pulih ka ni ka pon na ka Genesis long ba khat riu. Ka ong ni ka khat men kong ti ka sara ka tengah Abraham kampat sim lapun kon ya u. Ba kalau don ki syakri ka kinja Egypt ka ba kerteng jong ka long ka Hagar. Ni yang ni fi pulih ter to fi ni bet ya ni ka wei. Ba ka sara dei makai ka ba ong shimno da kani ka syakri ke jonga shong khan ome ko Abraham balada mi yok kon ka de kata ke ni kon de hi jongi pre ka ni ka jing perkhat jong ka sara tumlong kat kum ka jing perkhat jong blai jing mut jong ka ba jing mut jong blai ki mi de ke chi per juga ba jing perkhat jong blai ki mi de gilanti jong ka gilanti ki jong blai ki mi shim le de Kelamut nur ban suk, kelamut nur ban yok jingker hun, repen ban, anda baka Hagar kala pun kala khas nan, ya u Ishmael kan pen kala, ya kasara, bat kasara kada klut kada tom, bat kada pitar ya ka, bat kada leteng esnan, kamut kada isi, kada isun, kada shrai, bat kada ni ngatarai, kababel ka ong kada leteng ya ka Hagar, haduk baka Hagar ka ban pet, haduk baka ban pet. Ko abang fi ni ka sngi ba menta wat ju le kyrkieh na mar kata ka jing le kyrkieh kan wan rahi ka jing men sawi fi pading ta ka ibu bi men kyrkieh tang ka wei pa kata ka long kala ka bomod kata ta ka de ka ba hap long kyrkieh kata ta ka de ka hap le no menta mende ban ong sapet ngan sa up ni ya gi wei benta jo ka jim fim na ta ban up en rei
Ya ka ya dei pat ka jingem bom jikut pi ong nan up. Pi pen up you blay kuma pilong patience kuma pilong kita ki bre ki bala ban ya sha u blay la ban ya sha fi papin shu up pat yai out. Try o menta ga ski joge chipedim. Menta ga ski ya ka bo blay le tu mai ga ji im jong fi. Tadin da ga ski kwa abat ong fi. Da da snow ni ka Khubor. Wat chulong rak rak igi jung ne protein reif I hap ban long ki kyrkieh ban pediang no utrai. Ban pediang yu jisu na mangi tip yang ne gawai. Paka jingwan ka jung ur kala hajan pat ka long ha ka jingkang. Tadeng ta menu bala ban ong lanu trai wan ngitip ini gawai ngitip ula janwan na mar ki dak kishin ki lapen pal tin krenya kamat jung. Kay baka ja pertei ki ja sun beneng ki ja ha ne ka mariang ngilayo I pa kata ka jingja kam dei ka basu jagum to ka dei ka bapen idak bau try ula jan. Dei ta kwa banong ifi kene ski. Ada film pada pediang bahai try. Kadai kata kwa banong ifi. Pediang no. Oh, ada lich kai iki juga pertai dam yo tiket ani nyom yo do no long kyrkieh ani mo da di tiket football na tiket concert na di tiket ki ke. Ani kano ta. Buka de ban yo am pia ban yo no ka long kyrkieh ya pi te pimla ban long jai jai. Teladai kata ka bakin jado pimla te ban up. Piong up tada up tela du palipat kat yang ne ka bakin jamin sim. Tadeng ta ka jipenim kalong ka tiket ya pi beneng. Tadeng ta yo no e kam ta ka sngi. Pimdan kam man siu de ka dor ka babi po ajan na kilat. Ka dei tang da ka jinget bafin pediang yo Jesus Christ. Mega ni ka tiket ka dei ka bal siu do Jesus Christ. Mladap siu la juga jim. Haga ding pna. Bafin dan kam man siu dor sima pi mo wa ya pi da ka basu yo u ai happy. Pediang yo bat kum ta ka jim ki jong fi kal aklando menda ka sngi. Kala ga bamot utrai la jan ni dua ni ka por menta. Try nga ingo e mego try bang yo ni ka sngi ya bang yo try ban ply ni ka ktien ban hikai ni ki kun ki jam go try ba ken de long rak rak agi jona ka pertai. De begin long rak rak go try da ka begin pediang no menta. Da ka begin long kyrkieh ban pediang ya me u Jesus Christ. Ha ka jim suki nga dua fi ba ka dua fi kong. Wat kwa bang fi ni ka sngi wat nom penap shu try ong menta hinga kwa ban tho no ka kerteng ka jong fi kitab jong jim. Ngai ki angel ha beneng long ready ban tho ka kerteng ka jong fi. La da mis ka ni ka sngi nga nget ba pin mis se bam jikot. Wanom ong la sai ngan sekala wanom ong la shi sngi ngan sekala. Wanom ong la shim snem ngan sekala I so ne snem ka kwa ban fi to snem wanum man shu ka jim jong fi. Kanam man shu kata ka por ba pin kala kanam man shu kata ka jingpang ba pin kala. Usoi tan do yo tan won tan snen ni pi bon tan un tem ko un bre snen fi su jok. But kwa ban fi ni ka snim ta this is the day of salvation. Man ta ka sngi ka sngi jok jingpen em na ka ban ta jong fi. Mga duai ka kerku fi ni ka sngi. Tiang no ka baga bor ka dang don kala ka mamut. Long kyrkieh ban pediang yu jisu ka jim ka jong fi. Pang ngi try on I fi Donald patamai ka man sim ka patamai. Pag jaka shong ne ru ka patamai na do man ta ka ski. Pinum kut alum jim tap pinum kut ka du jok. Henry ka jim ka jong fi kan long bom jikut. But happening ka jing sup. But aga jing kemen. But aga ka puram ka jong okay. Dwai ka koi fi ni ka sngi ka teng ka jong jisu. Dwai amen but amen. Try na ka koi fi. Ai bo fi ha ngin sai shem ngin sai kan do kum le shi bor.